Dia kaban kong penpau ke jengku play pi baro akan Singapore bat nakaliang ka Junior Christian World Society pentorum kra di pediang sumba pi baro men hakan ga YouTube channel jongga GCS pentorum kra di bat kani kalong ruga ski ke bakar pang bat dikata kalong ke jing wan long bri ku jong try jing Jesus Christ bat kalong ruga jing kemen yang iway hakan iga por keba yang tak jingwan long beriu kejong try jing Jesus Christ. Haswa mengin ya sekemat mengin ya lelang boleh kejing doai. Kemudian pada try saya sin pat ngiwan kemat jang mekin ko try iga por bomenta isne menkerku mendon kat menker mendam metrai kesengi jingi baro pat ko try isne rukin ko try menkerku ru try yang iga por kebudang sabaro bat kejing sekri kejongi. Habai kini bro kan roi teng cisu aman. Di iga por ngin ya ruai naga jenwai keba sau penyo bat ka sanspa kendai pesan naga barim hapo kesing oi ban yo ing basa yai kelung disu lapentia lengkedop ki klor baro sibneng ki pelut sata hu kelung disu lengai ha ulang yap kumtu ki jenwai ka ba sau penyo bat ka ba sanspa kendai pesan te hadin belade benruai ni ki jenwai ngan khot yaki associate member kin pulina tin jumble but I desrin pira banin bu ha ka jing duai hapo ka sing oi ba yo yin ba sa ya I kun long ji su la pen tia ling tam ki baro ship neng ki pen lon chata I kulong ji su leng ngai ha ulang ya ki jeng ri ki pa bat kulong I ken det hen rei kum ki wei bat ki kulong em yam ga I yami ji su halor jong apen tu thia lang ban nga trai adu banda shai ajan jong nga trai jisu nga ker pa chom chilen der jing embat jing idru tu ai ki ken naren barot ker kuban pen long ba bet yakab neng ban chong bat mi klem An puli na gospel Lukas nang ba dekat bespau ndrei uta wangel ula ong haki wat chapting na ba khmi ngawal lam api yaka khubor babha kajingkeman bakrau kabanlong haki brio bara An puli na ke kitab Isaya lenong bakanda dekat benrio Namar hangi lakha ya ukun la ai ya ukun hangi te ka jing sin shar kan long halor ka terpeng jang u bat on khat ya ka kerteng jang u ba phla unang sela uble ba khrabor ukpa bam chukut usim ka jing sok Ngan pulia na gospel uyo nis lenong balai dekat bakandrio na ba ublai ula iet kata ya ka pertai kat ba ula IT no ya la ukun bala kamarwe ba u ai ru u banget hu un jot shu andre un yok ka jing emam chukut Puli na ka akorin nong bakanda dekat bakasan tolong no ka jingo ya uble namar kata ka jing ai jung u ka bom la angshu in pulilang naka gospel luk Yohanes lenong baningkang dekat bakandai uchpau Da ulalong ujisha ubashisha uban sawan haka pertai uba pensyaya kibriu baro ulalong haka pertai bat ka pertai kalalong ka u henbai ka pertai kam shenla itu ya u Tungin ya Dubai.
Upanjing bahavningi wan kamat jongme ne kapor ne ka step try wan aing hui me try kana me ba me la don ka bani kan ka tayo hi brosh tayo ba kun gi khun ki jongme yo ban shakri me ne kapor ko pa bi ho wala ki khun bro ki me ban wan ka shing ne ke shkayeng ban tang e ka jongme ri aing ko pa ba me play kalat kelentil bakani online service bingla ban shakri lang ye me haki yeng kisam ki jongi aduwai ne kapor bakum ka junior society ka pandan kan ki jing rakhe advance Christmas ko pang aduwai mdan ka bat kan ka jing shakri ki jongi ne kapor ko pa be kan ka step bakani advance Christmas kan long sha ka jing kur khungi yengi we pi be ba sakhandiat singi ko pa bing kan mau ka jing wan nong brio jong me kan per thai ban pen imi ki nong pop ki bajat ki baram aduwai mdan ring kat ko pa be ki jing shakri jongi kan ka step bin yo ma sha ki jing kur khu blei ko jong me ni asma sha ka bor blei ko jong me try kan na ma bing imi ki singi por ka shu phai bun ta ki jing e ki jing ele aduwai ko pa be leng ba kan ka Christmas ko ba be bing saya kendo sakhandiat singi ko pa bing ni ma sha ka jing kur khu blei ko jong me bat kat bana e bit man sa ing sa khando e kai ngi ko pa be ngin em ngi ya kat kum kaman ko jong me dan men kat ko pa be kan ka por brang sa jong ka jing shakri jing kan ka step ka jing ji mana ka si kini baro pan krating jus Christ nong pen jing menta shi arta mun jikru amen tehni kapor ngani don nungkat lang ni mastar bilatam I ba bantai I bang ju khot it te bat haswa bagin yo ka khubot Christmas ka bana I ngin yo snow choi ka special number na I ba me ya da solia They didn't own a house, no crib, no toys, but waiting, still they had the love for the child they were anticipating. He was born one winter night on a road between two towns. They wrapped him up so warm and tight and said it looks like heaven's come down. There was a new star shining in the sky up above. By its light that winter night they found peace and perfect love. If we want to find it, I know we always will, for the new star is shining for us too. You worried how to feed him on the trade that was all they knew. It was hard enough to make ends meet when they were only two. But the cold, the dark, and hunger couldn't take away their joy. She knew that they would find a way for that precious baby boy. There was a new star shining in the sky up above. By its light that winter night they found peace and perfect love. If we want to find it, I know we always will, for the new star is shining. There was a new star shining in the sky up above. By its light that winter night they found peace and perfect love. If we want to find it, I know we
trust Him. Haba say sien pat ngapen pau ikajing sokmen mat kajing sungo ay ublay bola play lenti bakum ka Junior Christian Endeavor Society pentorum kra ngiyo ban penong igani kajing sang advance Christmas lengba kani ka online service angait skam bon pleng jong pi angnut man sha skor ya ka tien ka jong blay man sngap ikajing roi hagani ka por hoi kalong kapor kaba yangi barok ngi khmi nanti bangi la poi ga yam Christmas ngiyo ban lek kemen ngiyo ban yat karal ngiyo ban bam khana Christmas bat kum tar handrai lengba kini kijing ki bangi kendu kini ki por nginum la ban lek kumta handrai ngi aingu pat yu bulai bapli kini kalat bangin lek kemen Christmas halaki jong kiyeng ki jongi rengkat bat imei pa rengkat bat ki hemen ki para rengkat bat ki bahayeng sambaro teh kini kapor ngashimru kini kabu ban ai Christmas besok bat kasnem thamai ka bakmen ye phi baro ki bapet kini program ban ngai skam bo blain kerku lengba jong ni ka Christmas ban ngai skam lengba usnam thumai bangin si kendu ngila ban yo pat iga jinglai lut ka bangila ban syakri ublai nadu ki hap ki barat ru ban nakaliang ka Junior Christian Endeavor Society pentorum kra ru ngai khublai kumju ipi baro ba pet ni ka program ban hakani ka step ka bamenta ngamdon ka khubor ka ba jrong ban thu ipi lani ngamdon ka khubor ka ba thamai ka phala bani thu ipi kani ka por ngakwa bani share bani thu ipi tang khndian bad haswa mangnya syakhman tungin pendam ki jing duai ku khpa jing ba habneng sai sin pat atrai ngai ngo ime na mar kani ka por ka koror ka mala penyo hangi ya ka bangila ban syakri ka kerteng jangme lamba kini ki lat ki bam ai hangi kini ki por atrai lamba ka online service lamba ki YouTube channel ki bangidon pada atrai kini ka por kum ki khun hap ki jangme ki ap khmi lenti man yo iki jingbam kan jaman sim ya ki khbor ki bede bat kani ka jingwan long briu ka jangme ha ka bangi pen khre la ka do nut ki jangi mangnya syam ka ta ka si ka bakrau ka si ka bakaman ha ka bakum ki banget baro stulup ka perthai ngiyo ban kan mau burom ya kani ka si ka jingwan long briu ka jangme ka balong ka si Christmas ngaduai mamin snai try ban kerku lengba jong ni ka por ka balengkot ha ka bangila ban yes bangila man syashkor ka ktin ka jangme shimti atrai ka por ka badangsa batu dama bro ikirengkang ki jongi ki bangi pensusi ka man ka jangme nabai kini barang ipan ka kerteng na penem jing Jesus Christ nadu mentash du ibam jukodru amen haba hakani ka step ngakwa ban thu khana ipi yewi jing thu khana ibalengkot bat kata ka jing thu khana ka balengkot kalong shaphang uwei kena uba kerteng u andi uni kena udi uba setenat bahaban shina jing shina bat nak jing shina gi ba usna ka ba kham setenat shu kalong ban shina ikini ki kali usna ikini ki kali di dieng tenteng uyuk di plastik tenteng uyuk di kot barban usna ikini ki kali kai bat ujubu kai bat kidan kini ki kali ki usna ki da itanat shisha udah nyat bat ki polish ru kita pernah bah ki kali dan na pedang ki kali ujubo kai ru ha ki kamera ki jong u badan pat ki kali ru ki ba u penan kaman na kasngi ule kai bat itai jing le kai kali bat na pedang kini ki kali kadan ko ki kali ki ba udah stenat ba udah stenat bat udah iet bah ita kali ka ba udah sna kerpang bah teha ko ka singi katba udang let school bal hayeng jong uru hakata ka poru umdan breu ime jong uru ila let tray ipa jong uru ila let tray ki hamman ru kila let sila ki jong ki class ki college
tema upat hakata ka step shoba unmi na yeng uklat ban bu bhai kata ka jingle kai kata ka kali ubu ha berenda yeng ulaklat ban bu sepo ta hakum kata ka por hakata ka sengi bo omnon briu hayeng lawan ui nong tu uni nong tu pat nomor ba uyat kum tu upej ban yo tu ikitiar mu i ai ura no ita ka kali ka ba uni andi ulasna kadi kali ke bau iit ke bau sunat bat kadi kali ke kerpang mana ka benta jong uni unong tu uyo banra eta kali bat haba uyo banra eta kali uni unong tu ulik dia ha kiti dukan ki ba dia tiar jeng ilek kai ulik dia kata kali ha kata ka dukan bat uni unong tu ulayo ke pisah ula petno haba andi ulawan phai ni na school chiyeng ulah kenal bo ulah bu itu kali yang tah berenda ulah wat ulah persang benwat sini bat satai ngri musyam syu eka ulah dap dak jing susi ke bajur ulah susi palat ulah yam bar kata kamit ban bamjar suthu su ban bamjar kumnun nomor ulah dap palat dak jing susi nomor kadi ke kali ke ba udah snakar panggil dia bat udah kwa udah lek kai man lakas ni bat kata kali Handai nomor unong tu ulawan bentuk no eta kali mensi hakapor bom dan beriu hakapor bom pun perkhat utau nong tu ulara no eta kali banlek dia sedukan kanu ke jong susi ke jong andi bat hadin ke ni ulah perkhat mangan sena sedaka wairu handai kata ka mensim jong ukam suk nomor ulalong so attach ulalong kum ka jingle kai ka ba usu jantam bat kata ka kali ba ulas na kerpang jarang khat hakawi ka singi ba uniu andi ula poi ban lek thiet jeng thiet ha kata ka ju hi dukan uniu andi pat da kata ka jing themu ka ba umut man thiet gift Christmas hi ki perlok ki jong umdon pisah sibun henry angan ai tang de ikat ru ibang wish Christmas wangan hun gamen sim man ai kitiki perlok kena school jong henry haba ulah poi kini kedukan ha kawai ke almari babu kata kedukan ulayo iliak ya kata kali ke jong bat ulah kendet wang ni kata kadi kali jonga bat ulah ngo wang kumno ke poi stay bat hadin kata uni andi ulah lek banyak keran bat utu try dukan oh mama subhasi aino 3 kali kadi jonga ta katai ngalasna kerpang mahai 3 kali ngala ada polish pun pernah ba ngalek kai man la kasni mat 3 kali ngala satu no aku tugas ni ka bom dan beri hoyeng utau tai dukan wang MP kani kadi kali ke pihak benda thiet te kadi ke barem wa MT mama kadi ke basna mangate kadi ke jonga utau tai dukan wang la ada fikwa 3 kali wang pihak bensir kedor tu kena usngap utau andi wang ni ulah yam ta baru yam wang kuat palat yang 3 kali jonga te tadin ukeli wang kanu mama pin ai 3 kali utau try dukan wang pihak bensir si sepak tengka 3 kali bat uni andi ulami nang ta da kajing sorem ulah sosi ba ulami na takadukan ulayat halan tiru kan mau su ban pet su iki kali gi bayat bat ulayam hadu bunda poi hayeng uperkhat wangan lek kamnu banyo ati kali tu uperkhat wangan pan pisan ime iparu nomor kilong gi baduk usosen ai kwa ban thlai mi kpa bat hadin kata ulek kamnu umi ni yeng bat upersang men surok kadiki beri bayat upan keliang wang subhasi ai pisah yang handiat mengakuak bantit jeng lek kai tekidan ki beriu ki basosen ai ru ki don hi bat kini ki beriu ki basosen ai ki ai don ba ai tengka kidan ki ba ai ar tengka don ba ai san tengka don ki kali ki bayat nang taru ki badan kadang blok ke kali ulit krong pisah na kita ki driver ro wang subhasi ya rap lang ngakuak bantit jeng lek kai kidan ki basosen ai sisa ki ai andai kidan pat ki babun ki be kang cho kena wan krong jeni mo ki bun ki babe bat ki pet ibenyu te henry uni andi
simdu jengkerman hakasri benengkong uyo arpau tengka ko makasi babut ulami biang na yeng ulit ban kerong pisah man panjangnya rap lagi beriu ulit komta lai singi sosngi bat anda ulanyo kata kepisah kaladap sispak tengka bat habah ladap sispak tengka ulam mari wud syatu kedukan bat ulaong ya tu try dukan wong akuak kali kat nu pi ong atu sien pi ong sispak tengka wong hak gini pisah hak gini pisah sispak tengka di kutia sudah ura bat utau try dukan ru ulai ya kata kali hau bat anda andi ulapoy hayeng kat nu kejengkeman udap tak kejengkeman kata kali ke bau ulat hiat biang udah kudup ala syadam buat mariak siyeng bat lek kai biang ya kata kali ke bau ulat hiat biang kadi ke kali ke jong bau lo sina kerpang handri la syatu no bat menta uhap ban hiat kelai kata kali tahab iet hakani ke step ngakuak ban pen mau yangi ya kani ke bentah juga ketin ke jong blai ya ke bangila lendat barok ka gospel Yohanes kalau nong ke balai ke dekat ke bakat riu ke ong naba ublai ula iet kata-kata ya ke percaya ba ula IT no ialah ukun bala khamar wei tengah kuat bangin ni penbuat lang ya kani ke dekat gospel Yohanes kalau nong ke balai ke dekat ke bakat riu naba ublai ula iet kata-kata ya ke percaya kat ba ula IT no ialah ukun bala khamar wei ba u ru bangai hau nam jat shu hanrei yo ka jingim bam jukun to kadi ke dekat ngangit scam baru ngelak lendan ka kubur Christmas kamang kuat ban yathu ipi hakani ka step habain kalong ba ublay uiet palat yang ba yapi kani kajing yathu khana ka bangala yathu ipi sipang andi kadi ka khana ka ba donjingmun ublay ujongi udima unong thau unong punlong ula thau yangi bat habau thau yangi id ru yangi ukwa bet ba ngingin don hasenda jung ukwa bangin long attach bat ukwa bangin wad ka khamat ka jung man la kapor ukwa bangin don hasenda jung man la kapor bat kani ka jing id ublay ukwa ban kudup yangi bat umkwa ba usaitan keni no yangi umkwa bu setan un keni no hadu kata-kata beli uit ba uthau yangi hanrei ubaman udi ubakambut tu ukam salak upen thame yangi deki ai bat bunsin uni usaitan uyok bentu no yangi no bulai utu no hakapur bampui perkhat uni usaitan utu no baling isya tu usaitan namar bangi saila ime ipa namar bangi sarong ngiran ke bensu sohe matang manga si manga ben di tang manga bala tang manga bostat nangilong kumta usaitan utu no ingi usaitan utu ru ingi namar bangi perkhatang ya dia kum hakini kipor Christmas ngi kwa abay tang banyo abay ngi khmi lenti bet bakiway kin ayangi kin ay gift borong ya ko gift day for Christmas ngila ab kami lanti lanu manu ban I gift yangi lani ime ipentit sabti Christmas ayu yangi ipentit juti na am yangi ngila ab kami lanti ngi mudur bet bangin yo ban kata ke jengkwa ka ba ngi kwa betang ya dia handre ngi klat ban perkhat pad ikiwai kidon sibon ki parakhna ki kwa ban rakhi Christmas handre bapli kim don tang sabti Christmas ru kim don tang juti ru kim don tang ban ot cake ru kim ban bam ki Christmas kim yo bat mengipat ngikwa bet tang banyo ya la dia
Kataru kadi ke jinglong ke ba usaitan uyok bentuk no ingi. Sekawi kadau kalong ba usaitan uyok bentuk no ingi kalong namar bangi jengai no ubulai. Ubulai udan sanu mengipat la kajong kepertai. Ngijengai kumno namar ngim jupulai ka ketin kajong bulai man lakas ngi. Ngim juduai hiru yo bulai man lakas ngi. Ngiklan marsan kina ka batia ngilakan mau iki ai. Marsan kina batia akasi Christmas ngikan mau aja ka bangin dua yo bulai ngilakan mau so ban phong jan yu jan Christmas. Lan ngilak kuat no ban yai korol no ngiklat ban dua yo bulai. Tadi hang ta bau setan uyok bentuk no. Teba haba setan uyok bentuk no bulai pada udap dekat jingin. Udah bulai ba iya jengi ngong pi ba bulai udah mau ba thau yengi. Ba hakapor ba setan ulat tu no yengi no bulai. Dei bulai wan wat yengi. Ngirwai ke jeng Christmas wat yanga ngirwai kata ke jeng rwai. Manu ba wat bulai. Tekumnu bulai ule ban yok pat yengi. Uhap ban thiet dekat dor ke baram. Uhap ban thiet biang yengi. Hoi udah mau bala thau yengi ngingi long ki jong kasam ko ongkum ta dei bulai bala thau yengi ngingi long ki jong ngilong kilang brot ka jaka phlang jong hanre habo setan utu no yengi namar ki jing beman ki jongi namar ki pop ki jongi ubulai uhap ban thiet dekat dor ke baram ha badai na takadau kata kador ke baram gadi hadu kanu fitem hadu ba uhap ban IT no elau jong khun bala khamarwei ba unwan ban shim ye ke jonglong briu hang ne perthai ba unsha ye ke jing sha leben ba unsha ye ke jing sha shitom ba unsha ye ke jing sha kheben bat ba unsha sa nar phanaru bat hadu bu undayap halor keding phna kata kadi ka dor ka ba ublei usiu khnang ba unyok pat yangi bangin long biang ki khun ki jong manong ki khun ki jong uhap ban sha egini ki ibaro la ibain ya di ki brio hakapor ba uji su sho bon sha sa nar phna ki don ki ba kran ben yu ki don ki ba bentiu ru yu andra usha nomor balai ukwa bangi pan ngin long biang ki khun ki jong balai ukwa ban penim yangi kata kadi ka khubor Christmas ka ba kraw tam. The greatest gift of Christmas kadai kani kajing ai kajong bulai kan ba bulai uai gift yangi uai kani kajing ai subha ka ba kraw tam da ukhon jong Jesus Christ kasyong hangi ngi priang ne am kata ka gift ladang nga ai gift ya fi ladang ai gift ya fi lada pimplit itu ka gift lada pimplit pisubu no kendong kamut kamdon jengmon katuka gift kanum dei hiru ka jong pi pimtip hiru nga ai ayu bat kanum dei hiru ka jong pi pinum yo ban panan kam nomor balai pi complete te ka dei na am tekan mau bo balai u ai hangi kani ka gift ka ba krautam kani ka jing ai somha ka ba krautam u ai hangi u Jesus Christ kadai hanga ba pi bangin pedang kan ta ka gift ladangi pedang ta ka gift ngi pliet ela ka jong do nut tate ngin sayo ta ka gift ka ba balai u ai ladangi susat ladangi pedang pada ka gift laningi subu kendong kata kamdon jengmon but ai bakani ka Christmas ka bamenta kani kendong ka khobor udai blai bal thawingi ula osrong ula odur bha don na pedang jongi sibun bha pe ya bha breu let baro hapur Christmas le baro ya bha breu dan tentang iba khamyong ru la ili nomor belai la khamta kijing ta iba pen bhabriun hapur Christmas kijan gila phang iba thmai mo maro ngilong kijing thau kijong belai pat ngilong kijing thau iba koridor kijong belai ula thau ngi halaka jong dur halaka jong dur halaka jong gasap halaka jong jinglong ngilong ki koridor bat kajing kwa jong belai kalong ba ukwa bangindan hasenda jong amban satu no setan kembau tunong tu itu kekali. Bat ladang isya tu ru kan mau bau beli ukwa ban thiet biang pat yangi da kador ke baram. Da ka bau pha ya khun jong Jesus Christ sang ni ka perthai.
bunyap na kemental jongi takata kadi ka kubur Christmas ka bakrautam ka bangi dai ban kenmau ngim dai ban syukwa tang yaki iki iya ladie retongin kenmau bo buleu ai ngi kini kejing ai sobha ka bakrautam bat ka badon kam ngi kalong katnungi ai pat syublei katnungi ai syublei ngi kloi na em mangin syakri ublei ngi kloi na em ban roi kejing roi ro ublei hakapur Christmas ngi kloi na mangin puli ka tin ke jong blei ngi kloi na menduai ban ai ngu ublei namar kani ka si Christmas kadi ka si yang gi ki banget kadi ka si ka bakman ngila di banyap la di ban poisa ka wei pat ka jaka katuka kali ka bamane ka don hadukan la da thiet de ki wei pat ki breu kala poisa wei pat kam poisa su tu trai basna ngila di benum dei su ki khon ki jong bulai handrai namar bau ie jengi ulawan menong breu ka si Christmas ukwa banwan rap yang pat jengi bangin long kum ki khon ki jong bulai kata kadi ka kubur Christmas to belin kerku ya kani ka por belengkon ban ngait scam bakani Christmas kanum dai tang na kamenta jongi mangin kwa tang iki na kamenta jong hanrengi kwa ban aingu yu blai mangin kan mauru na kamenta kiwe ki bamyo e kalat ban syakri yu blai kuma kani ka por ban ngait scam bo belin kerku na kamenta ka buram ga jong u amen te penpau ke jing kublai sibun i mastar bilatam i bala ai kani ka kubor Christmas yang i menta batu blai un nang kerku nang don kat bat phi ha kisngi ki por baro ha ke jing em bat ke jing skri ke jong phi namta jong i ki khun hap te nginya penwai no ki jing skri ke jong i blai kani ka por bom tang gini arwai na kejurwai ka ba life style na ka batmai bat sop lai na ka barim bat hadin juga ni kejurwai ngan kerpat ya i mastar bilatam i bala ai ngi ka kubor bai in snobha ban ai ro kejing kerku penwai kejurwai ka ba life style na batmai bat sop lai na ka barim snobha pertai utrai lawan kepertekan yang kidot nut ba roken ya kre ban muram sim ya u ban buram sim ya u ban bu ram sim ya u snobha pertai Jesus and Shan Kibril Ken Yai Riwai Tadaki Mau Kilom Kitor Ken Sawapat Snobha Ken Sawapat Snobha Ken Sawapat Snobha Usen Sharda Kajing ai ki mau benle kaburam jom uban pen pau kat kajing it bane bat kajing it bane bat kajing it bane ini penwai hak bawai no to the ai bagajing ai kajong Jesus Christ bu try kajing it ba kajong blai khupa lam bat kajing slok ka pentengan ka pensingan bat ka penshatbor kajong munsim khu bagni lai kajing kerku hawi blai kina syang sa rangkat bat ngi lam bat kirungai hakalang slak pertai ki mamani bat ki bayro bat penun buram ka kerteng jang me nadu mentas du ki bam jukadru amen